Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. MDC ke Shella constituency uba Bandri ku person rem ula panjing penshai na u chief executive member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba Winston Tony Lingdo. Halor ke jing ai trading license ki breg bana bar jilla markani ke long hadian bola lap ba bon ki kam ki jam ki bala ban trade ki try mulok henry ki bar jilla pat ki dang yo ki license na ka council. Haba krench ki lat pathai ku bor ha ka khat khandai tre ujilio arja arpan reu uba bari ku par uloong manakapor sa kapor u chief executive member ula Pynban baga KHADC kan ai trading license ki brege banabar jilla haki kam ke baki khasi ki laban trehi uba bari ku par ula Pynban ru gajinglingo halor ka hukum malapin mi daga KHADC ka babatha ki shnong makinom ai NOC show ki bonded warehouse bat ki wine store henry wat hapdeng ni ka hukum lalap badang don artli ki bonded warehouse ki brang trekam Shushu MDC ke Shella uloong baga benta ka peningo atam ka long ba hadian balakhang ka Blinkit ka badan hajing kieng nong thamai lami Pynban ka bar bat restaurant ha ka jo ka jaka namar ka taw uloong baga long ka badan kami u chief executive member ban ai ka jing jubab ka bashai halor kini ki mat kiblawan ra jing kali ni ki pat ba bat nong mi khmat ani ka dorbar jungi tia baning kong kalong ke ki basusi hadian pengilado no yakhlat banyakran kamtam ki topik ki berongkang pengijuiro na kapor ha sarkar jilla bakaliang persyak chidong bengiyo dunasngi bengim judon por banyakran kita ki topik bakta ya kastil lan ya bakta aja benrio kumjuro mengi kungaliang yatai ni ong than ka opposition yong kaliang yatai mar bengyakran ya kani ngi kwa na benta ka jing bahahi jongka jela brokwe bat kamtam uput usam bahak akane ka Khasi Autonomous District Council. Tia jing shisha kilabu jing kali gibayade bat kaliang jong katriet bat kumjuro kaliang jong kot motion kepala ai pinra di kong rona wajri nang tina na kendai nang tina nongpo constituency hendrai ha jing lingkot jong kopor ikam yo shuban ra ya ka kot motion tende dang ni ngaspa ban bu jing kali sia modern buram jingi ba nakopor sakopor ijupen mi yakta Ktien bayong ba ni kum kaliang kasensyar ngim kwa bat nginum airo yakata trading license kamtam yakino kinu ki kamba ki khasi ya ki jat benriu jing lala antre bar hagaju koporo hakishnong ki thau ba kishong ki sai khasi ki bon khasi ngim kwa ban ai ki trading license hendrai hakajing wa jonga bat hajing shisha ningkong nakaliang hatu po badan ka vote of accounts isiya modon buram ila Ktien bad lakut ka session in a yakane ka list of trading license ha ibati hendrai kai ka basusi menta kala adap lai banai kala kut sakane session batma ngi kham yo yakata ka list of trading license te kum ki MDC bucket khle ki ba perkhat na benta ka jing baha jongka chokalawai ka pateng jungi umban sing Ïahap pan ni ki list of fresh trading license te hang ne ngilalap shai pada kidon ki basusi namar ba kidon ki kam kum ki dukan sya ki basu jan ki badie jan kumta ter baki khasi jungi hi ki lala bantrai om tang ki kamro henry ki jaka kamtam kum hayo phiru phiatik ba bubun ki breu ki jawa dukan hayo henry hangning le ishai ba ki breu ki bayo ekini dukan hayo ki breu na bar tengamla shu ban ong ngam suthu shu jingmot jungi siam hakanu korkom imut ong ba nginum ai tai trading license ki breu banaba pat bi inum ai tai trading license ya ki kam ki bekila threhi ki khasi te hang niro katon kai ke ka basu lingo pa ka basu thamula ro ka chupor bahakat arterik chung banai ba khat ar musnam arajar absan kalami ko order nang ni no office ba la mana la hukum ki shnong ki ba pher ba kinum dei shu ban ai NOC yakini ki wine store lane yakini ki bonded warehouse hendrai ki bai basu thangula kalong ba hangne ka les pangayo banga kidon artli ki bonded warehouse bat ka wairo ne kita ka bakham sulingo kadai ba halor jong ka tu ka jingkhang jong ka Blinkit ka pi baro phiat ka ron tian nong thuma jing kieng nong thuma hang to kalami da ka restaurant bat ka par
Te hatu kata kemanra ya kejing sniu haka imlang ka salang kita gidi gi jing kli bangakwa bisi yang borong jung in juba I how to banai bangla don ya to vote of account sila ong nyop lightly te hawai ni gilat pathai bor kalami kata ka jing ong ba kita gi nyop lightly bon kita gi nong khai do kha te ka jing song lingo ngarung am su lingo do nyop lai ngot kin yo teng teng nong khai do kha ta kham su pamla handet tengala pan ya kan les te kumbalong mata kidai khandai tili iblayo house nam harajar absan apunril ti phila ban chem ya kan geles phila ban yapani kemudian kini gidi fresh na kini gidi fresh karena tuli fresh khandai tili fresh trading license ni kidai tanah nak kajuk ke trade ba kai jing kai pateng ki jaka kumai jaka trai esi iblayo kam sarkar iblayo kam contract ki haba apply trading license toy gitu ngindak rentan Namar ho kidon lesi ki kam katukan ni ba kidon ki brujing ki empat kot buan bat haba kila yo lesi ya central project ro kila le ya kamram ka badan kam kila yo trading license ya kata ngim kerentan ni ya keren mitek ya ka Ktien ke belami na kapor sekopor bau si yang mula juang bagi kam igi jentrai bagi khasi kila la bantrai nginum ai hendrai ke ga jingsem jongi hang ni pada kalong de khongpong te kalong ke basusi bat ha ju upor Kalau kaya bapendu lat, nak bapendu kamai kaji, yagi wi khasi ki batrai kumi gini gijat kam. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam badon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya